Ngin thaw history ba ka seng ka jong paidbah mynta kan saiñdur ïa ka synshar ka khadar naduh ka election MP. Bad kynmaw, nangne shakhmat, haba don ba wan ai pisa por election, ong khublei shibun, shim de ka vote ha u Prah. To. Rano ka box ha. Orang sini. Hiar, hiar, to. Kita ibu jong dan jukan ruh, wan lang shini. Ani shini ngin ïa shim bynta lang. Ngin pyni ba ym dei tang shapoh Jaintia Hills kiba kwah jingkylla. Ngi ruh sha West ngi kwah jingkylla. Ka South West Khasi Hills ngi kwah jingkylla. Hynrei phi don ki nongïalam ha kane ka, ki nongïalam jong kiwei ki seng saiñ pyrthei kiba ong hana uta u Ardent u kwah jingkylla ïa phi. Ïa, ki kwah, ki ong pynban to Ardent u kwah jingkylla ïa u. O Ardent te u shu kylla na ka UDP sha ka HSPDP sha ka VPP. Hynrei ki ong ngi te ngi kwah ban pynneh ban pynsah hajuh. Sngap kaei ka jingkylla kaba ngi ngi kwah. Ngi ngi kwah ban wanrah ka jingkylla na ka sorkar kaba bamsap sha ka sorkar kaba khuid kaba suba. Ngi ngi kwah ban, ngi ngi kwah ban wanrah ka jingkylla na ka jingim kaba duk, na ka jingim kaba duk sha ka jingim kaba pahuh kaba pahai. Ngi ngi kwah ban pynneh ha ka jingim kaba duk. Ngi ngi kwah ban wanrah ïa ka shongsuk ka shongshngaiñ ha ka jaka jong ka shongsyier shongsmiej. Hynrei ki ki kwah ban pynneh ha ka shongsyier shongsmiej. Ki paidbah, ngin ïaid nangne shakhmat, ngin ym sngap shuh ïa uno uno, ngin ai ka jingpynshai. Kynmaw lem ïa ngi ha ka jingduwai ka jong phi. La U Blei un bat skhem. O don shibun ki ong, ei Bah Ardent, nga sngewtynnat ba wat uta u paralok Mizo ïa nga u ong, tang dei shuwa ba ngan mih u ong, nga kwah ban ong ïa phi. Khublei shibun. Sngap, sngap khyndiat. Uta u paralok Mizo shuwa ba un mih na ïing jong nga, u ong kumno phi tip ïa nga? U ong shuwa ba ngan mih, tang kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ïaineh ha kane ka jinglong kaba phi don mynta. Kata ka dei kaba donkam ïa ngi baroh ki nongïalam. Ïaineh, ïaineh, ïaineh baroh, ïaineh. Baroh ki ïaineh. Kynmaw lem ïa ngi ka jingduwai man la ka sngi. Ba U Blei un ai ïa ngi ïa kata ka bor ba ngi lah ban jop. Ba un ym shah ïa ngi ba ngin sarong. Mo ba ngin la khlaiñ ngin sarong ïa u em. Ba ngin don ïa ka jingsngewrit. Ba ngin hikai ïa phi ki paidbah ïa ka lynti kaba phi dei ban leit. Te ngin ïa pyrta lang ha kane ka por, ngin dei rah ïa ki kti ki jong ngi kum ka dak jong ka jingkyrshan.